ka la long ka jingkmen kaba khraw ïa ka Balang Katholik ha ka shnong Lamin, ha kaba mynta ka sngi ka Balang Shnong ka la lah ban sdang ïa ka jingrakhe ka jingdap 125 snem ka jingwan ka jingngeit ka Balang Katholik ha ka shnong Lamin. Ha kane ka sngi ba la sdang ïa ka jingdap 125 snem jong ka Balang Shnong Lamin, i Father Martin Shylla, iba long kum i Vicar General jong ka Diocese Jowai, i la long kum i nongkñia rangbah. Ïa i Father Martin Shylla la synran lang da i Father Sabu Francis, ba long Provincial jong ki MSFS, kumjuh ruh ha ka jingïadon lang jong i Father Fistar Shylla, ba long Parish Priest jong ka Amlarem Parish, ha ryngkat bad i Father Jacob, iba long Assistant Parish Priest jong ka Amlarem Parish. La sdang ïa ka jingleh niam da ka jingkyrkhu shuwa ïa ka lama jong ka jingdap 125 snem da i Father Sabu Francis, ba long Provincial, bad kumjuh ruh la pynkiew ïa ka lama da i Kongsan Shri Lahkmen Rymbui, iba dei i local MLA. Bad la sdang ïa ka Mass Bakhuid da ka jingïaid procession jong ki lyngdoh baroh sha ka duwan bapad. La pynkhraw shuh shuh ïa kane ka sngi da ka jingïadon lang jong i Bah Barnabas Nongbah, iba long Symbud Kongsan ha kane ka sngi. Ha ryngkat ka jingïadon lang jong ki katekis, ki rangbah balang, ki komiti balang bad ki paid jong U Blei. Bad la pynkut ïa ka da ki program bapher bapher, bad khatduh khatwai la pynkut ïa kane ka sngi da ka jingkyrkhu. Kum ban shu pynkynmaw, la sdang ïa ka jingngeit jong ka Balang Katholik ha ka shnong Lamin da ki Phadar Salvatorian, kiba long kum ki missionary ha ka ri Khasi Jaiñtia ha kato ka por. Da ka jingkmen haduh katta katta ha kane ka sngi ban ïadon ryngkat bad kane ka Balang Shnong Lamin, haba ma ki rakhe ïa ka Jubilee jong ka jingngeit. Ngi sngew ïa me na ka bynta ki baroh kiba la jia ha kane ka shnong ka thaw. Ngi sngew ïa me na ka bynta ki baroh me la ai na ka bynta kane ka Balang Shnong. Ngi kyrpad ïa me ban kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh, pynroi ïa ka jingngeit jong ki. Kumjuh ruh ngi kyrpad ïa me ban kyrkhu ïa kine ki lama. Kine ki dei ki dak ka shin jong ka jingngeit jong ngi. Kine ki dei ki dak jong ka jingjop jong ngi ha ka jingngeit. Kyrkhu ïa ngi baroh, kyrkhu iwei pa iwei na ngi, kyrkhu ïa kane ka Balang Shnong. Ngi pan ïa ka baroh lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Te mynta ka sngi, kum ka dak ka jingrakhe ïa ka jingbeh pdiang symbai ka jingngeit bad ka jingroi jong ka balang, ym dei tang hapoh shnong Lamin, hynrei ka thaiñ jong ngi. Ngi la da pynkiew ka lama bad pynbna paidbah ba u snem jong ka jingrakhe ïa ka jingdap 125 snem jong ka balang hapoh Lamin. La plie paidbah mynta ka sngi ka jingsakhi lang ngi Provincial, u Phadar Rangbah, Phadar Synrok, Vicar General, khamtam bad ki riewngeit baroh shi jatnguh. Sngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad, nga khublei ka Quasquicentennial Jubilee ïa ka Balang Shnong Lamin ha ka jingrakhe jong ki ka ban pynkhreh na ka bynta jingdap 125 snem ka jingwan ka Balang Katholik ha kane ka Balang Shnong Lamin. Te ngi sngewkmen bad ngi sngewbuh ïa U Blei ba dei lyngba jong ka jingwan ïuh kjat jong ki Father Salvatorian ha uto u snem 1901 ba ngi la ïoh ïa kane ka jingngeit Katholik sha kine ki dong ki thaiñ Ri War Jaiñtia jong ngi. Bad mynta ngi la heh ngi la san, la khynjoh sha uta u marjam jong 125 snem. Te ka dei hok ïa nga ïa phi ban leh kmen, ka dei hok ïa nga ïa phi ban sngewbuh ïa U Blei, ka dei hok ruh ïa nga ïa phi ban kyntiew ka nam ka burom jong kito ki Father lane ki missionary kiba la wan ïalap lane ki wan hikai ïa ka ktien jong U Blei sha kine ki dong ki thaiñ jong ngi. Ngim lah ban siew kylliang ïa ki, ngim lah ban ai ei ei ïa ki. Hynrei ka dei tang ka jingsngewnguh bad ka jingduwai ba U Blei kumba u la wanrah ïa u symbai jong jingngeit Katholik sha kine ki dong ki thaiñ jong ngi, un ai ha ki ruh ïa kata ka pansngiat ksiar jong ka bainong ka jingsuk bneng ha ki hima jong u, ba na bneng kin ïasaid, kin kyrkhu kyrdoh, kin don ryngkat bad ngi, bad kin pynïaid beit pynïaid ryntih ki kam ki jam kiba ki la bet ha kine ki snem, ba ngin nang heh nang san, ngin nang shu thied kata ka jingngeit jong ngi ha ka jingngeit Katholik, ba ngin nang lah ban pynphriang shuh ïa ka jingngeit sha kiwei pat ki dong ki thaiñ jong ngi. Ha khmih u Khun Langbrot jong U Blei, ha khmih ba la kynnoh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ma nga ma phi ba la shah khot sha kane ka jingkhawai jong u Khun Langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu tang da ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. jingshisha ngi lah ban ong ba kane ka Jubilee kam dei ka Jubilee jong ka Balang Katholik ha Lamin. Ha ka jingshisha ka dei ka Jubilee jong ka shnong Lamin. Namar balei? Na kane ka shnong kumba i ong Bah Barnabas, ki briew ki la poi kylleng kylleng jong ka pyrthei baroh kawei. Ha kano kano ka jaka ngi leit ngi lah ban ïohi ïa ki nong Lamin. Ka mut aïu? Kane ka dei ka jingrakhe jong ka shnong Lamin. Nga kmen haduh katta katta haba nga la long u parish priest na ka bynta kito kiba la kha hadien 99, nga la wan ha Amlarem kum u deacon, nangta nga la long assistant parish priest, nangta nga la long u parish priest. Ha kata ka por haba ki briew ki ïohsngew, ngi don kano kano ka program ha Amlarem, ba da ki briew ki ïohsngew ba ka choir Lamin kin wan ban rwai, ki briew ki wan na kylleng jong ka parish baroh kawei ban ïohsngew ïa ka choir Lamin. Ka janmiet kaba suk kaba kmen ïa phi baroh bad ka jingkhublei ba kyrpang ïa i Bah Rikmen ba dei nongpynïaid ïa kane ka. Sorry ma ka ong ba. To ïa Bah Pynshai ba dei ba mynta im dei shu pynshai, dei nong, dei pynïaid, ba pynïaid ïa kane ka program. Te la shibun phi la ai lad biang ïa nga, te lor ba nga la dep kren mynne por mass, phi dang ai lad biang ïa nga shisien mynta. Te ha kyrteng jong i Most Reverend Ferdinand Dkhar, i Bishop jong ka Jowai Diocese, bad ha kyrteng jong ka Diocese baroh kawei, nga ai khublei kitbok kitrwiang ïa phi ki nong Lamin, na bynta kane ka jingpynkhreh jong phi ïa ka jingdap 125 snem ka jingwan ïuh kjat ki missionary bad ka jingwan jong ka Balang Katholik ha kane ka shnong jong phi. Ngi sngewsarong, ngi sngewkmen bad ngi sngewkhraw haba ngi kynmaw ïa phi kum ki Lamin lane kum ki nong Lamin, namar ba lada ngi peit ha ka history jong ka Balang, lehse dei nangne na shnong Lamin hi ba ngi ïoh nyngkong eh ïa u Phadar jong ka ri Jaiñtia jong ngi, uta dei Phadar John Khonglah. Ka dei ne em dei mynta? Ka dei. Te khublei shibun eh. Te ngi duwai ba U Blei un nang kyrkhu kyrdoh shuh shuh ïa phi, kumba phi la pynmih ïa ki riewniam, phi la pynmih ïa ki nongshakri ïa ki kam balang, kam imlang sahlang, bad phin nang pynmih shuh shuh ruh ïa ki riewkhraw nangne shakhmat. Kyrmen skhem ba kane ka jingpynkhreh jong phi na bynta kane ka Quasquicentennial Jubilee kan long kaba ïaid beit ïaid ryntih, kan long kaba jop, kan long kaba seisoh, kan pynsah nam ïa ka pateng jong phi lashai lashisngi, khnang ba kane ka shnong Lamin kan nang kiew, kan nang roi ha ki kam mynsiem, ha ki kam leh sbun leh bha, bad ha ki kam leh isynei, khamtam eh ba phin nang don ka mynsiem jingïatylli, ka jingsngewthuh jingmut, ka jingïeit, ka jingïaburom para ma phi. Te nga kyntu bad ai khublei kitbok kitrwiang ïa ka komiti jong kane ka Jubilee ba phin nang ïai trei, ba phin nang ïai long ki nongprah lynti, ki nongïalap lynti ïa ki pateng ban nang wan, khnang ba kane ka nam ka burom jong ka shnong kan ym jah, kane kan ym wiar na kane ka sla pyrthei. Ïa pyrta ïa ka kyrteng U Khrist, ïa pyrta ïa ka kyrteng U Khrist, uba wan ban ai ïa ka jingpynim, ïa ka ngeit ha u to ngin ri sa junom. Ngi kum ki briew ba duh jingkyrmen ban ïoh rong sha ka hima U Blei. Hynrei da kata ka jingaiei u phah ïa u khun marwei ban pyllait la ka sngi pyrthei. Wei wei ban ainguh aidem ïa U Blei na kaei kaba U Blei u la leh ha kane ka balang shnong. Bad lyngba kane ka balang shnong kaei ba la leh ha ka parish jong ngi, ha ki shnong ki thaw. Ba kumba ong ne, ong kum ka kmie. Te ryngkat bad ka Maria ngin pynsngewnguh ïa U Blei bad mynsiem jong nga, ko Trai Khrist, na kata kaei ba U Blei u la leh ha ka jingim. Te hooid ngi peit ka jingim, ngi leh ïa kaei ba U Blei u la kyrkhu, u la kyrdoh lyngba kane ka balang shnong. Kawei na ki balang shnong kiba nyngkong eh ki mission ba long ba nyngkong eh ha kine ki dong ki thaiñ, ha kine ki jaka, ha East, ha West, hangne baroh, hangne ha Ri Khasi Jaiñtia ba ïeit jong ngi. Te ngi ainguh U Blei na ka bynta kane. Hooid, haba ngi ïanujor bad kiwei lehse ngi ong, ba ngi ong 125 snem. Kum ki briew ngi la ym don ba im kumta. Lait noh ka Baibl lehse ngi sngew tang u Abraham, u Moses bad kiwei kiwei ki kpa tymmen jong ngi. Ha ka Baibl ba sngew ki im bun, hynrei ha pyrthei ym don ba im kumta. Hynrei haba ïanujor bad ka balang pat de, hooid, ka Kerala, kawei ka jaka, la jan dap 2000 snem mynta. Ngi pat de ngi shane, bad ka balang bad kiwei kynhun balang ruh, ngim pat da tang 200 snem. Ki tam kawei 150 snem ïa ngi, ngi pat de mynta. Phi long kiwei na kiba nyngkong eh, te ngi sngew sarong, bad ngi ainguh U Blei ïa kaei ba la leh. Ba ym dang ba ngi sngew sarong, hynrei ka kamram jong ngi ruh, kum ka parish baroh kawei, ban duwai na ka bynta kane ka shnong, ka jingthmu jong ki. Ban duwai na ka bynta ka jingthmu jong ki, ban kyrshan lang ïa ki da ka buit ka bor katba ngi lah, la ka buit ka bor katba ngi lah. Ban kyrshan lem ïa kane ka balang shnong ha ka jingthmu jong ki, ha ka jingïaid lynti jong ki, ka jingthmu jong ki. Bad kane lada ka ong, ngi ong kane ka shnong ka dei ka kmie, lehse ba ong kum jong ka parish baroh kawei ba la sdang nangne. Ngi roi nangne, bad hooid ngi dei ka mynta, ka dei hapoh parish, mynta ka Nonglarem, mynta don ne te, ka dei ka jingkyrpad jong nga ïa iwei pa iwei ban duwai ïa na bynta jong kane ka balang shnong, bad kyrshan ïa ki kat la ka buit ka bor, khnang ba kata ka jingthmu jong ki kan long kaba jop. Hooid, khlem. Ha 901 la wan ki phadar naduh Poland, Germany, lyngba kita ki 19 tylli ki mynsiem, ki la roi, la pah, la khie. Ngam tip shuh kane ba katno ka jubili kaba ki rakhe. I Bah Barnabas la ïathuh ba kylleng ki jaka ki don. Kata ka jingwan ki missionary na shiliang duriaw ban wan bet ïa u symbai hangne kam dei ka jingwan kaba shu kumtu. Na ka jingïohi ka jong ki, imat ki la peit jngai ba kane ka shnong ka dei kaba seisoh, ba u symbai ba kin rep hangne un long u symbai uban lah ban rah sha kiwei pat ki jaka. Dei ta ka daw ka history ka Lamin ka long kaba ai kata ka jingshai mynsiem kylleng kylleng. Burom bad pyndon burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Blei Kpa, Blei Khun, Blei Mynsiem Bakhuid ban ryngkat bad ngi hangne ha la duwan ha ka sakramen bakhuid. Me don ha ka jinglong briew, jinglong Blei, met bad mynsiem ba pura, me don hangne ryngkat bad ngi. Sha jyrnguk sha dem ïa me na ka bynta kaba la leh ha ngi ha kane ka balang shnong, naduh ba sdang haduh mynta, bad ha kiei kiba men sa leh ha ki por ban wan. Kaba ngi nguh ïa dem ïa me, ngi nguh ngi dem ïa me, mane me Blei arti arjat, ngi nguh ngi dem, me U Blei ba dap jingïeit, me ba dap jingisynei, me ba kloi bad pynrit ïa lade ban wan hiar na bneng, ba dep long Blei ryngkat bad ngi, Immanuel, ba don ryngkat bad ngi, ba don kyrpang bad ngi ha ka dohnud mynsiem jong ngi, ba don kyrpang ryngkat bad ngi ha ka Ïukharist bakhuid, ha ka kpu ba lieh ba don hangne ha khmat jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi uwei para jong ngi, kyrkhu kyrdoh ïa balang shnong. Shatei shathie mihngi sepngi, sawdong ka shnong ka thaw ka parish kawei mihngi sepngi shatei shathie, kyrpad jingkyrkhu jong U Trai Jisu.